ha ka jingel di jong ubriu ne ka briu don la jong ke jing la habang imi na sno bat ngiyo ya ka banta ka bantamai bat ngiyo ru ya ka banta ka bangila abani lebaki ki jing la jong ka mariang bat jong ka jing la jong ka perte te hakane ka video ka bamenta ki men ki peragi pelok ki jonga ngan iya pi ya katu kene ki benta jong ka jela asam di mata don hang ne ha kasurok ka banyai sha po jong ko na ki snong ki bala khampau bha bai dei ban ka benta jong ka jela asam kata ka snong ka dei ka hojai di mata perlok ina kre balai sha ka snong hojai balai don kam bat kine ki perlok ki jonga de lamba kane ka surok ka banyai na pen iya pi ya ketu kene ki benta ki balong sor pat nok dong ki Aisyah pernah hadu bukut jong kene ke video tapi don kapor pe tapi yo kapor bani don rengkat pernah kebang ada yai ha kene ke video mentangi lepoi hang ne ha kampur tau hang ne kede kejeka ka ba itnat ba empat kade ru kejeka ka babun briu bat hang ne ka don ka station rail ka ba ki briu kila ban lei ban wan cha kiwe ki jela bat sawe kari jong ka perte na mar ka don ka station rail ka ba he bat hang ne pi ka jingking ka ba ya na neng sha ka we pat ka snong te matangi nang yai nang ne na room ba imut ni sha ka ka jingking ka ba don hajrong perlok pi ba hang ne ka jaka kalong ka jaka ka ba khamrus pa bha bat ka jaka ro kalong ka bakhui bat ka ba itnat wat lada kidon bun hajar ngut ki briu ki basong basa ha bai dei bat kene ka jaka Henry ki briu hang ne kilong ki ba disiplin bha ha bai dei kerkom jai mentang la kiu hang ne hajrong jong kene ka jingking bat ngi yai sakwe bat ka snong de lamba kene ka jingking ka de ka jingking ka barang dang susah tmai bat khnang ba kene ka jingking ka insuk ya kidong late nang wan ki ba late direct wan direct namar sapo ka don ka lenti rel ka bayai bat ka don ru ka lenti yai briu kumta namar ba ka sor ka long ba khapnya kumta lamba kene ka jingking ka pensuk ya kidong late nang wan peit menta hang ne kene kade jingking ke barang susah mai kade ka tulan de hang ne dera pikiu lumba kane ka jingking piu i katu kane ki benta jong kane ka sor hang ne de sete sliang piu i kade ka station rail ka bala he bha ka station rail ka bawan nang taina Arunachal na Manipur komta tergal jadi ini sudah siliang dari jaka kabalong yaw parang ne bi ke building ying briu komta tergal In 300 meters, turn left onto Kanpur, Jamunamukh Road, Kathiawadi Road. mentang ila poi hang ne pi i hang te ha hajrong kalor kadon ka national highway Turn right. banang te na kadiang ka bawan na nogong ba sarum kadil ti ka bajai sha hojai te perlok habang e thu ya ki ki benta jong kane ke jiel ti ke jonga
ngayo isipun ki jingkela habe ide bat kalenti kasengkin karkom yai karkom treir kom ta jong kibriu ha kane kathan ki babun hi kibriu ki dei ki bale In 600 meters, keep right to continue on Henry ki National im Highway na 27. ba di so di jur bale thit bale di ya ki marep ke jong ki hangne piu i kalenti ka bangi yai ban mik sa kane ka national highway dia hangne piu i kalong hi kum hapo kari si Meghalaya ka bi ik ke jong i wat shane sapo jong ka jila asam ru ndri kalong hi kum ni sate sha Meghalaya hangne sa ka liang ka diang piu i kidon kilum hangne ha kaliang kamonru idon kilum rangi pe ya kane ka national highway kalong tikum ka national highway ka jongi sangtai sha kathan ka jongi ha kane ka jeka menta ka jeka kalong ka ba kham ship ha umde kum ni sha Meghalaya hangne bibi kidi kisikru kilami isla Henry kayom ru kaya perna kayom ka bagi yo sa Meghalaya bat sa sa parasam Henry habangi ngayai lemba kane ka surok ngai ispun ki benta jong ka jingkela jong ka jelasam kade ka wena na ka jela ka bala ruspa bha ha bai de bat ki nyapli ki jela jong ka not is ke jong Henry le dang yai sa ka ka jela hapo not is nadu ki surok ki jing terkam jong briu kamna Henry habang iwan hangne ha jela asam kaban kong adon ka jingkla ha kiliti singkin komta ter Henry kene ka jela asam kalong sya ka jela ka bala ruspa bha ma kat sabangi le yo ibe tang ya ki surok ki babha ki bala siang da karong Henry man laki benta jong ki balong tau Henry ki sorkar ki ale ban penyo ya ka lenti skin ko ya be ya ruti krang ba ka jing blok jong ka kali ka nom don haba ki nong leit nong wan ki wan kerki le kerki kumda ka pensuk ya ki nong leit nong wan kumta mentang ala poi ha kane kata ka jaka ka bang ni wan tur kampat ki perlok kane hangne ka de ka jaka ka hojai ka ba khamuruspa kiu yang ne kade jingking ka ba ya nang neng sapo kade ka yeu ka don ka station rail hangne ka don ka station rail jong ka hojai ka de ka station ka bala kham he susu Henry babun hi kinong le business nang ne nang tai ki stock ya ki mar ki jong ki langba ka de ka station rail bat ki briu na keleng jong kane ka tau hangne ki wan ban supply ya ki tiar rep ke jong ki wan di ki wan pet kom ta ter ya tahun
minum. Bun kata ni semua. Ani. Cepat aku sing you here. Kawan sikit nur tu bawa cepat. Ada. Wajib minum juga upali. Upali rewar. Sebelum ke sini kusuai ke ba? Kusuai ke ba nanti sini. Makan rumah ong. Betul ke sini ke rumah ke? Setiap ini korban singa mana? Cipne. Page hang ne view i ar ayom hakasisnem kibriu kiyo koba hang ne view i kibriu kirep kobar tlang page hang ne kadi keceka kaba kibriu ki babun hi kirep kobar tlang i site ngirep tang kobar liur hi babun kibriu sine kirep tlang ban liur kiyo ar ayom hakasisnem yo koba de namar kata kibriu kadi keceka ya kau kipjuk selain nama kirep arayo kita tangi sampai dia ruang kirep bangi yohi arayo tambah nang kumarang kini kino asam rep hakan yang ayam telang kita perlu hakni video poino syaka bekut de saya kedua hakan next part video kapan sama please pun ya kepor kecompi